Ha ka sien ba nyngkong jong ka jingleit jong u sha Jamaica bad Saint Vincent Grenadine, u President Ram Nath Kovind u la wan poi ha Kingston, kaba long ka nongbah jong ka Jamaica, ha ka por 2:30 mynstep. U Myntri Rangbah Duh ka India u Narendra Modi u la poi ha Lumbini ha Nepal hynne ka step ban ïashim bynta ha ka jingrakhe ïa ka Vaishakha Buddha Purnima. Ha Tripura, 11 ngut ki myntri jong ka sorkar ba la lam khmat da u Manik Saha ki la shah pynbam smai ha Raj Bhavan. U Lat ka Tripura u Satyadev Narayan Arya u la pynbam smai ïa kine ki myntri ba thymmai. Mynta ka sngi ka dei ka sngi kyrpang jong baroh ki riewngeit Buddhist ha kylleng ka pyrthei, kaba long ruh kawei na ka jingleh kmen bakhraw ha ki ri kum ka India, Nepal, Bhutan, Burma, Thailand, Tibet, China, Korea, Laos, Vietnam, Mongolia, Cambodia, Singapore, Indonesia bad ka Sri Lanka. Ka sorkar pdeng ka la shim ïa ka rai ban shah ïa ka Food Corporation of India ban thied ïa u kew na Punjab, Haryana bad Chandigarh, da kaba pynjynsur ïa ka kyndon Fair Average Quality na ka bynta u kew ba la tyrkhong bad pra.